Sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel ka jong nga. Te ha kane ka por ngan hikai ïa phi kumno, lehse phi lah, ngan ai nuksa ha C major scale. Te lada nga tem u C, nga lah ban poi ki chords mo, shawei shawei ruh, B flat, nangta F minor. Kine ki chords ki bym don ha ka C major scale. Ki bym don ha ka C major scale. Ha ka C major scale, peit hapoh ka screen jong nga, nga la pyni, ngi don kito ki major chords bad minor chords. C, C major, D minor, E minor, F major, G major, A minor, B diminished. Mo, ngi don kito. Tang ba mynta ban hikai phi kumno ban tem shabar jong ka scale jong u C. Mo, shabar jong kane ka scale, C major scale. Kan kham pher khyndiat. Te kiei kita ki chords kiba ngi lah ban tem lane ngi lah ban ïoh. Mo, nangno ki wan kita ki chords kiba kham pher ha kane ka scale. Te shu buh mynta lada ngi tem C, phi tem C, F. Mo, kata ka dang hap beit ha u ki chords hapoh ka C major scale. G. Te hynrei lada nga tem, nga kwah ban pynpher khyndiat. C, F. Te hangta u la pher uwei. Phi lah ban ïohsngew hangta. Uto u chords, mo, une u chords ba nga tem u dei u G sharp major. Te ngi ïoh na ei ïa une u chords. Mo. Lane ngi lah ban tem shibun ki chords hangne. C, B flat, F, F minor, C. Lane C, E flat, nangta ngi poi sha u G sharp, ngi wan biang u C. Te phi lah ban kylli ïa nga, na ei ki wan kine ki chords kiba kham pher. Lane kumno ngi ïoh ïa ki chords shabar jong ka scale ban pynïahap ïa kata. Te ngi donkam ban tip ïa kawei. Ïa kine ki chords ha kane ka C major scale ngi don beit na ka C major scale. Te ngi lah ban interchange lane ban kylliang, lane ban borrow, lane ban ïakylliang ïa kita ki chords da kaba ngi pyndonkam ïa kata ka parallel minor kaba ngi ong, parallel minor. Te une u C, ngin shim ïa ki chords na ka scale jong u C minor pat. Ym dei shuh C major, C minor natural. Hangto nga ïoh ïa kita ki chords na kane ka scale kein. Na ka C minor scale. Nga thep ïa kita ki chords ha kane ka C major scale. Te kata ka rukom tem ka la pher. Phi ïohsngew em? Ka la kham pher. Peit ngan tem ha ka C major scale sa shisien. F, G, to ruh C major scale. Ha kane kaba ar ngan pynpher mo. Te hangto la pher. Te dei hangne ba ngi lah ban shim ïa ki chords na katei na ka minor scale ban pyndonkam hangne C major khnang ba ka jingtem jong ngi kan kham sngewtynnat. Mo. Te ki wan na katei ka C minor scale. Mo, kane ka dei ka C major bad kane ka dei ka C minor scale. Te ki chords kiba ngi ïoh ha katu ka C minor scale pat de ki don C minor, B diminished, E flat major, F minor, G minor, nangta G sharp major, B flat. Mo, B flat major. Nangta poi biang C minor. Phi. Te kito ki chords ba nga tem mynne ruh. Nga ïaid mynne G sharp, G sharp major, E flat major, F minor ruh nga tem. Tu. B flat ruh nga tem. Te kito ki chords ngi lah ban thep ha kane ka C major scale. Ngi lah ban interchange kein. Te phin da ïohsngew ka progression kaba wan. A minor, F. Phi shu ïohsngew bha nga tharai kata. Ta. Te uta u chords nyngkong u dei shuwa jong u C major, hadien nangta pat de ngi pynkylla minor ïa u. Ka mut ngi shim ïa uta minor na ka scale jong u C minor. Phi shu ïohsngew bha ïa kata, ka long common bha. Bad ha bun ha ki jingrwai pyndonkam kita. Uta u minor chords ba wan, wan na ka scale jong u C minor. Nyngkong shuwa ngi tem F major. Ngi shim ïa interchange ïa u chords. Ïa une u F major sha u F minor, ngi interchange, ngi shim na ka scale jong u C minor, ngi sa poi ma u C. Te ngeit phi la sngewthuh katto ïa kito ki jingbatai kiba dei halor kumno ba ngi lah ban ïa kylliang ïa ki chords lane ngin borrow ïa kito ki chords na kawei pat ka scale. Kata ka long na ki parallel minor lane kata kaba ïaid ryngkat. Lada phim pat subscribe ïa kane ka channel ka jong nga, sngewbha ban subscribe bad ngin sa ïashem pat ha kawei ka video. Khublei shibun.